ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Wat laki babon ki reu yale light load ke baladon benta ban penyo ya kajing light load jong keri India na kajing sensar don bor jong ki pareng kila khlano nagani ka sla perthai hanrai ka Bharat Tibet sayuk manch hagalai potrik unai wing arajar arpuwei kala kinma burom yikini ki reu len ladi jong gani ka than chatai lam mi ngi da ka ba pinkop burom yaki ha kajing yalang ka balalong ha gahti Naga jilla Meghalaya ki don hado laingut ki reu krau but ki nongele light load ki balayo padiang ye ka khusnam ki bakentop yo usem tirot sings em usem jong ke hima nong klau ukyang nong ba unongele light load na rilom jantia but upatogan sangma unongele light load na rilom garo Hagani ka jingelang penkop burom la sakilang da ki reu pau khmat bat ki kinrem ki lindan ki bakentop nya u Yendres Kumar bat u Pankaj Goyal ki balong ki he nongelam ka BTSM ki nongelam ka BTSM na Meghalaya balami khmat da u Paralatur bat ki menteri ke sarkar jilla bat ki menteri jong ka sarkar Tibet